ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Komisi benta jong ka jingrakhi ya kalungkhu snem ka benengkong jong ka Maupiang Village Organization Nonglai ka kong Purlin Maublay ka badai ha ka por ka President jong ka Mahila Mauthar Raishan Block Congress Committee kala play ya ka Office Trekam jong ka Maupiang Village Organization Nonglai kata ha ka arpu khandai tarik ukula lengkot arajar arpuway. Nado nang menta kasni hila ban kam ya ke Office kat kebab hi idon kam. Hagani kasngi u President kaseng Kongres na Mauthar Raishan uba mixtar mar ngaru ulaya donlang. Kiwei ki balaya donlang hagani kasngi ki kentup yau sordar kasnong nonglai baro khatlai teli ki self-help group jonggani kasnong lembat ki pajba jong kasnong nonglai. Nakaliang jong ka Maupiang Village Organization Nonglai hagani kasngi kalapon pauru ya kajing ai khublei bakerpang yau ba estancing jana nongbet halor ki kamle isen e jong ubalano senyang hadu arfu arborni ukhaw lembat kasong pisa. Haba ai jing keren hagani kasngi ka kong Purlin Maublay kala ong ba kajing don jong ki Village Organization bat ki self-help group hagishnong kalong kabadon kam hadu kata-kata khamtam hakum kini kisngi bagi pajba ki kerdo kamai gaji namar ki self-help group kilong ru kum kalat kamai bat ken show kalong ru kawai na kilat kaba ai jing hikai ya kilong keme bakin long ki baslor bat ban mi shakhmat ban kren ya kajing shisha kumbala yo i hagi babun kishnong bagi judon ya kajing etrelang bat ki Village Defense Party. Ini kau bala pli metagasni ke jingrakhe ke jongpi bandap chisnam. Kalau kau wei nak adak ke ban penkendit benriu. Ya pi ki nong song sinong hagani kisnong lendo nonglai. Baru kau wei. Naga kata kalong ba kini kisah berpro baru kumri itu mene ba kidang don marsiteng ki bampat form ya gane ka ya kini kis SSG begiong. Dan naman katanga kan tuye pi wasoma bani sim ban yo phomna baro namar kadon gane ka biyo ka pisa jo gane ka biyo katkum ka sanction nadu nagali kalong ka bahe hadu kata kadon na ki foglur reg spaklur ba pi de bani yo bentalang habaro kisna dan naman kata gane kan kentiu yo ka yo ka kwat kan kentiu yo ka longriu ka wara ya ka jingye teli ka wara ya ka jing mentoy hapi ki yingisan ki baduk ki basuk nange ki pinsayo bantai wadi ki building ru bat kata kalau mundai bebuji sim ya gane garam ka piyo na gane ka biyo hnrei ka don kam yepi ba pi don kam man siupat ya ka kat finan kloi ban siu kata kinang ai kambun menta pinsim silak tangka balada pilada papu sibna rai ban siuno ya gane ka silak kin ai nriulak nakan nriulak kan poi sipolak nakan sipolak kan poi hadu daki popolak but ka members ka badan hagani ka SSG ki bayo bane simatai gane kan kinyo bantai building lengba jagane ngani tu ipi khandiat sodar mene ila penpau sepang gitu kidikar bitip tang utu nung di bili nung di kwaidam but kumta tata jingti ba khandiat kusai tang badi sena basi terwa surogru yo nakine ki group ki janya gine ki group hadin kisni une nung di sena ujana utu baterwa surog balai ja kajing u kolong uladon ki building ki babiang yele de badan ki dukan ki ba he ba bat ki kala long ki bri ba he kisa ki babon kisa haka pla ka jungki ki jingasam ka jungki bat ki kun ki ti sisen bala ruspa ukpa paro ka family ka jungki ka yingasam ka jungki ka bamot ki ruspa lut namar ki dikhar ki dan gata ka society kumbala reform ya kani ka group ka wara ka jingya de jungmut wei hadin jong wei pat lada bakla wei pihak pani kren persutu benang ma le sitom wat subu nga mentala nga simnya gane garam naga biyo nga sitom bangan siya gane namar don gijing jia ki per kalong yung osem kine ki krup ihab yuslog ba but ya pen siya da gane ka krup khndiat bakan lai no hadin ka lai simyang hadin bakan lai yo byang ha kateng jong ka pila ban yasam pi kum ki krup ban pendon kam ya ka te ka bisa
ba kani ka members ka wei ba ka shem jing he kani ka jing khoi ki jing subar an pun ka naw pi ka wei ka long khile yu i ki youtube ki i kot khubor da ka wei ka khna nang tai na ka sing jokoi ka thang ki jing i mria sitai ba ka le lam mi ki group ka le lam mi ka ni ka committee sanitation ba kani ka jing khoi ki jing subar ni tami plastik ki surak ka yu awat namudi hadu dali khot ba kan sim ya kani ka awat ka ba kalayo but hadu mata kadang ye try ke lam mi ki pajba ke lam mi ki ba bon balang ki ba hi ngasem kita tan baro mata kalalong maka kadang try ke ka swat bharat ka ba dengkam hadu data na bata ka jingkhoi ki jing suba ka jongi haki ngasem hangnya isnong jungi ngila sedang ikni ki self help group na do kasnem hajar khatra da ka jingwan jung ki kada skinong tray hapo blog te ki lawan ban IG ka yangi kumno ba ngin form hagi group kum ki long kami kat kum ka jing tha jong sarkar babaro ki long kami ki badoni ki job kat ki dei ban rong ha ki ni ki self help group te long ba ki ni ki group ki la ban yang hala ki jong ki jat ban kan tiu ya ka yo ka kot kham tam ha ki ni ki nong kandong ki ba dei ki jaka ki ba duk how bunai Julai mat house na mar ja khat prang la sang form ka wi ka group banong kong bat kum tang le abut ter naru bunai Julai arjar khatra bat kila don hadu shiphau tli group har tak por tekat kum ka jing tha jongki na po blog la ong bala don san tli she jorong taki group ki SSG kila ban form ya ka we kata ka ki ong ka VO ka village organization ka badi ka kemi ka ban page ka ban jingo ya ka jia shaprang jongki group temre la da duna ya ka san tli ki nam la ban form ya ka VO te ngingel ya tristom bat ngela penyo hata kapur hadu shifau teligi group bat haka snemar hajar khat khandai ho bunai me akan mau kila awan simti haka kapur bangi dang phone nong kong ke dang simti kata ka baki ong ka MSRLS te hadin kata hadin ci snem e kila awan simti no da ka NRLM te hadin kata pada HU kumba sitang snem ha ubnai Januari arajar arajar apa ka arpu khnai trikum tagasni te kito kinong train apo NRLM kilawan aba kilo I baki group jongi kila yaine berkidang kila ya chaprang kila la mentaban form ya ka village organization VO bat kila ai kerteng ya ka hangesh nong jongi da ka ne ka mau piang khnang bat sa kan mau ya kena ka mau stiang bangi ong hatin nong jongi ka mau piang tengi lai kerteng no ya gene ga VO jongi kum ka mau piang VO nong lai te ka dei hakane gasni kum hakne gasni ka arpa khundai tarik dai banangkum arjar arpheu ka bala dap nanta shisnem hakini ki por ki bala dap baro ni ki senglong kemi ni judan ke jing trai ka ba ni dapet ba ni da sukhia shisha nak bata ka jingdan kam jong ki para long kemi kham tam hakini ki lockdown but shibon hi jingarap snolem ni lala ban le lengba ka jing kershan barat ba jong iba estan sing jana bat ila ayeng ya ka bor bangin trai kat sa kabang idon kam nilalay hang ta bat rong hang ta ban yadan tilan bat ki kanai kasni kadai kasni kabapi pirati ka jingnap si snem jong kanai ka wi o hang ne pa mau phiang ka wi o kadai ka seng jong hilong kami ka village organization ka badan po snong jong phe ka seng jong kilong kami hapo ka jingpai jong ka NRLM ndai ko kanai ka wi o kadon ka jingtrai ka bakhang baha kabangi phai ha kilang baro kilong kami ha ka jaka bangin sulet trai man la kasni tang haling kha kumbaki rugai kini ki long kami ka bamantang rasno tanak sibon ka jing rugai jong phe namar man kasni hi ngi kinong kendong man step ngi ki jat na jingtia ngi bam ka ja ngi de ka sha ngi shem ka kho ngi shem ka wat nang ta bran ngi la le no shaling kha ngim chulap hira ban perkhat ya ka ai ka ban je ka la sha ka la sis ngi im sok kan jai ten ra badal padi kani ko wi o kani ka jing tri kam jong ka wi o padi ni ha ban pek ni ha ban perkhat ni ha ban puson kum no ban ya trai kom ki long kmi hi bangin la ban yeng hala ki jong ki jam hilong kami ro kidal la ka jong ka hop ban ka mai ban ka ji bat ban besaya ka yeng ka sen om tang ban sushan ya ha upa jong ka yeng namar yo
lesi kenjia kino ki jengjia bukpa on haban ino yang ikom ki kentai kata ka jujia bah hangi kom ki khasi di kom no pat met nyelle la dangin persyang bantrai ngasno bakani ka jingalam denti jong ka WO jong kini ki SSG ngasno bakalong ka bamentoi hadu kata-kata baksa ka wairu ka jingdan jong kini ki SSG namar ki habdan kinong kit kam hang to habang apa ya po snong ngajong mensra bompat don kini ki group mensra bompat don kini ka WO ni ki kentai ni randain bah ni la ran bi ada kata-kata wat tang ban mi haki kenca campaign lah ki jing yang lang wat haki jing seng ru hayang mane ni jenjar ban yok tang ki 100% haki jing seng kentai ndai menta baladan kini ki SSG ki haba kila sedang matrekam namar laslen ha kumbashi posnan duna thai hapa sonjoni menta pat dingam dan jing esyo ngin kam kino kit kam hapa jing seng kentai la kalau ke seng kentai snong lan ke jing seng kentai balang ro ki kloi hi ban yang mat ki yang bai platform manu ba hikaya ki ban long ki bachelor kumto dam dadai ki SSG tinga i bakani kalong ka wai ka benta ka bakong santam bat ka badan kam tam na ka benta jong ki kentai bangin ya yang lan ha ki benta ban kren ya ka jing shisha baksa ka wai ro haba bidan ha po jong ka WO ngayo i baka WO katre si bon ki kam ki barat ba dai bang ngan su ong hang ne ngawan ong hang ne phi ba phi dai ban lai kum ta lai ngan ya thu ba de gumno ka WO hang ha ki than jong wi sha thi ki tre kam namar nadu ki por bala ba lapan kham ti ya kini ka WO bandan ha po snong ki kam ki barat ba bha ka WO ka tre kam ha po snong ka baning kong kata kalong ban pait lang ya ki development ha po snong nado uration ro dai ba katuklar dai ka pait benya ben ba ben kum no ba ki ba dai hok hi ban yo kum ta kamot ki dai ban yo ki ajing mut wat ya kador bar snong ro da ki kentai bat kador bar snong ro ngasok men ba haba ki kentai ki tor syafrang kum kador bar snong ro ya ka ai ka jing sisa ki tiang hi ban lai kum ta tingi ki long kemi kita to ki para long kemi ki bom jumi sa ai ro menta kilas no tho hadok kat no ka jingdon kam jong ki long kemi ban me sakmat nama ki yo i ye ki jing trai kam barat ba jong ka WO po sno as but ha ki liang ban pait na ka banta ka bha ka met ki kon samla ki hap ki baret ka song sok ka song sian i de khat jong ka WO ki jit bai uwai ne arngot na ka wai ka SSG ban ya jan lang bat ka VDP sabi dai ka Village Defense Party ka badan hapo sno simit ya ban pahara na ka banta ka sno ka thau ba kan bit kan biang kan syang sok kan syang singai bat kong joro ha pa phai ha kaliang jong ka jinglek khu ku bala ong ikong president hak ta jinglek khu le kila trai sitom hado kata ba manla sisin arbanai kumto kamat kila don baik kata ka awareness program jongki ban trai ban pen khut ya kasnong kathau da kilong kemi kirang ba amta hafo san jongi kim da dan kam shu ban sim ya kane ka banta kat jan la perkhat kirang ba ki kan thai kila dai ban le nayo iba kane kalong ka badan kam hadu kata bat sa kawai ka bakam kraw ba ka WO jongi hang thi kale kata kalong bangan syuk to apre jongki kalong ha kane ka por lockdown ngadak ka mensim ban perkhat ya jing trai kam jong ka WO ha kani ka por lockdown baro si lockdown kala ai du kani ka WO ka bo bai ukhaw ka sini nota ka umpniang ka melo kat ya kito ki yeng ki sem jong ki para long mi kham tam kito ki bom dan ki pa ki bapa khon rai kum to man ka tayo hi ki la ban le bisit ki ha ba khem khat jong ki kit ukhaw ka sini ka umpniang ban le ay ki tinggal jo i bakani ka jingdon jong ka WO kalong ka jing mentoy ka bakraw hadu kata tinggal ngai ro hidang tang sisnem hidang form ni ka WO ndai tinggal ngai ro baka jing trai kam jong phi gom ka WO hang ni ro to nang roy ya tali ya sngoto jingmon gom baka tim ka ong tali ngin yang sapret ngin kalong tika jingdon jong ki SSG bak ka WO kalong ukenjri bante ya ka jing ya tali jong phi jonga gom ki khon kan thai bangin me sha prang ngin ya sha prang
bantrai ya ki kam ki jam jongi klem dari yano yanoro habangi trai ya ka hok ba ya ka jing shisha Mangi shane shash nong nong lai ni pungo ki ni pratawa kan disko patriu hadem ni tungi de malagasem ka grup jongi gayai teli man kata yeu ni komiti kim ken kami kim ken gayong ka kli jongi lakin gayong oi kiu itre shitong waro shismi kim ken nasho uslap kasmi nadu nang step habandamit kako ustar ken dumiki grup jongi gayai teli kata yeu ni komiti kim ken kami kim ken gayong kakli jongi laking bayong oi kiu iyo mopiang bai jongi ladap sisen menta kasi banyak capang ya teli ban kiu irat kasyung jongi kagrup jongi gayai teli man kata yeu ni komiti kim ken kami kim ken gayong kakli jongi laking bayong oi kiu igilong pinanong gendong ni kwa bantu kasyong lajong ikot ni wer ya barolang ban penduho tu atamang kagrup jongi gayai teli man kata yeu ni komiti kim ken kami kim ken gayong kakli jongi laking bayong oi kiu kukun kusiu daken marom akor urong tori gendong syong kakuna waju yabe yo babin ha usai ke kagrup jongi gayai teli man kata yeu ni komiti kim ken kami